Kan mau ni kat tarif ngalajan kiklet. Kan ni kat tarif mah gini sih ngapit nga Donald Trump ai kita tarif ba 50% ni ke India kiong na ba bangishim penyang men Rusia mah tunggu nga kan kelino na bari kan ketapat kumno pat iki dawai namar sisin mas pang pharmaceutical industry ni ke tepen ni nga pang tu ko lalong technical bali let's hope tambah ini le nai pen long technical part mai pat so ka khandai nyopo ni khindiat li history khna ma men sto ba so ka khandai spa nyopo ke India ke jinglut jong ke India ke lut bah ka ba import yaki dawai ke Indira Gandhi hau khandai hakikat khandai spa nyopo ish itu ko ong ba kat kani ke middle ka kani ke emergency dan apo kadi ke jongi bali ngin chutit be kina wai ki banabar bali ke India kamla man chna dawai nishna me ta ka dawai but lengba ke jingle jong Indira Gandhi me de mentip menta ba ke India ke de ke pharmacy ya kiri ki beduk ki Thailand Brazil Nigeria Cambodia wad ke Mexico Colombia baru khit ki thit dawai ni India namar beli yu ki India kinda yo we are very good apo ban reverse engineer yu dawai ma utu dawai ba pemi gitu company le si lai pesan nangka ngi ki Indian pharmacy le no ngi reverse engineer yu tu dawai ngisna ha kador bakasan nangka afangka nei na tar kom wat mut baka sarkar ka bha ba babun palat ki HIV leni babun palat ka TB ka sarkar ka ai dawai AMM ngidi ban ai jingai ngu gini ki ngidi ban ai ngu gini ki pharmacy ki generic pharmacy ki bangi jukhat badan apo India kini ki sim yutu dawai barem ki bangi ki biriu pai ba ngim la ban thiet ki sim yu ni dawai ki reverse engineer ki ai da kador barit de hakta man dala hab dor u dawai sarkar India kala la man ban thiet dawai da dei bi sisa butu dawai urem bai kum bawan original companies ma hadu mata pe kum ki HIV ngonong por ba mi ni kong dawai HIV si benai $1,000 ini thi lanu nga layap ma khat sam snam sin poi dei balaj kata ka dei na jingle Indira Gandhi kini ki jinlik pharmacy jungi ki yo ban sna dawai le ki yo ban sna dawai bat ki sna ta dawai ki la ban penmi kini ki generic dawai ki bala ban i wanda ka TB ru kalong kamta ndala mi kini ki pharmacy ka sarkar kala la ban thit ne kini ki pharmacy kini ki pharma company ka sambat me so pai ba henry shwaban pois to starif jong me Henry ngidi ban pej ba hau arajar khat ar ma kamau bengi protest po Delhi ngi siaset ke EU ke European Union kamut banwan yele namar ke India ka habrung ma po World Trade Organization te kibuni technical ngan batai than Henry ke India banrung hang tu kan hap ailat be gini company ki dawai barem-barem mende he India ma daka jingdi hitu ki dawai barem India ke India kan hap khang no ikini ki generic companies si sien bakhang ikini ngini upload mengi ma uduk kusuk itu ngimla tu man thiet dawai kan jingrem tu ka sarkar India kamla hi man thiet namar bunu ba pang TB bunu ba HIV te kumnun la thiet tu dawai barem ta kadau kini ki EU ki mudwan an attack ki Indian market ma namar kitip medi man tip ba ka business ka ba heta ma po pertai ka de ka koi ka khia ta kadau ba hadum ta arajar khadar ngilit protes ya tu namar hadin arfos nam ka sarkar India lada me invent ki AKM ka aila tang arfos nam hadin arfos nam manu ru la ban sna po India kalong ta ma subu nga invent yu we doi ngalap yu we doi ka sarkar India lani ki barok hoj hapo pertei ki ai por arfos nam hadin arfos nam memla su ban bat bor yu tu doi ban ong tang manga ban sna hadin arfos nam ki dawai la ban sna manu mela an sta men don gi means ngitai la ban sna de ha taru kom me her doru dawai HIV but de ha takaru kom baki Indian generic pharmacy klaj gi kiu de kini ki ri na west kini ki EU European Union ki wan men tra po ko free trade agreement bar ka to ho ki FTA ka tu bangile ho rajar kada sha set jail ru banile itu dawai ho sha set jail saus ngi ha po sab darjam ho por bangile uni hepatitis wan mut baka sarkar ka IA nomor belabun hepatitis CM ngia saaj hi ngi abom hi po Delhi hadu bandayo ai uni jing sumar mo ya ki dawai TB rubun ki bangile amta u3HP dawai ban yadai ban yo TB dan u 1HP ru dan mentangi dang ya saaj so yo TB lam te kani ke jinglong ka tarif kumbo ong dan rom kumun sukhen ma kanwan ra ya ke jingrem jong udawai hapo di India namar ba ho Donald Trump on pendrem kini ki dawai kini dawai kinwan kindon ki dawai ki bakham kerpang ru ki generic companies jungi kinumla ada ban sinai ki dawai
kan ni ka market ni po kam tam not east kan long no kan kata me namar hadu mentahi ngi de ban kan mau me haba de bat kuliang dawai ka sarkar India ki thit ni dawai khamtam ki HIV drugs metip lengba ki pisa bawan na po global fund me tebun kini ki donor sa po global fund kila zangwyang me la di na India so kila zangwyang ni India namar bali kita ris kini me kila zang kiu to munu ban di dawai hang tu lati benum yo nong benum e yesu ma ta dakin dawan ru kin khang lat pa kini ki companies man snai ki jing medicine de hang ta ma bang sayap di metu ko sha shibet yo melak peja tarif le menang tarif te ngina ya keren ni kata ba kibri ki bepet ngi le se ki la banom au ni sel drug addict usyo keren be kumni ke jing ele jongi ki babon ngidon ki whistle blowers na po prime minister office tang sudan bamut patent yu dawai bamut ban bat bi yu dawai banum ai lat ki we ban sna ngi la file case don ki dawai ta kata wat yu dawai cancer ni ong ban sedang manele no namaru dawai cancer ru rampalan henry menta ki la sedang don kini ki jiri companies ka patent ke jing bat bor ke jong ki company yu tu dawai arpos nam kala akut ta kata kini ki dawai ki balalaj ni ngim ailat kini ki company ban yu obat borsa hapo ka section jong ki India ka don kata ka section 3D ma bangila ban banginum sha ai company ban le kum ni ta kata ni le kum no batang subak latet ngi ai case ngi tho kini ki bor ma ki case bangle ka company kum ka Gilead ka work hard and then ka kira abun ki company ki ba sipla ko long kum no man ka sipla de ka generic ka sipla ta ka sna ki Indian generic ki generic sipla man chang songa kan ka hirap badi tu ko porah po Afrika ru kalau kum no ya ke bementa pat ya bementa ki ngiting ma lamar ba kini ki menta ke European Union jing sipor kala akutli menta kala sedang wan biang namarkan hab ye le trade ke India to some extent kan cha pressurize ma ban EU kini tambah when it comes to life saving drugs ki dawai ki bapenim brio ma ki bakta ki jing brio nginum ailan ma bakin EU ngin ye le wangi don ka jing ye dei begini Supreme Court lawyers ki bangi file ki patent ngi file PIL ngi file ki bun ki bangi le ma ka politics on HIV medicine hepatitis TB kini medicine kibun wat ya ke TB ru lada amdon HIV ni gidi kiri ki baduk ki babun ka burden jong TB ni kini benaingu bami jingpang HIV metib bele lada umdon HIV namaru HIV tu kata ke immune system ai ke boria da jong brio te ka TB kam le te bagi jingpang jong kiri berus pa mede mentib kata ka TB ke di jingpang sisa tang jong kiri baduk kum ke India, Sri Lanka, Bangladesh, kini kiri baduk sisa ki mentra ke ki high TB burden countries. Henreina ke jingdon HIV syawesru, HIV sisin pakai immune system ka down hu brio, ke jingpang baningkong bu brio nyo ke TB. Kata-kata ma kini ki bana west ki brio ki bana po kari nongwei kari west ki chiong no. Ki bana sa Amerika na Europe man chiong no. Na ka jingdon HIV kamet jongki ketelot ki TB dei nang ta members dam mi bagi global fund on TB on AIDS and malaria la dam don HIV wat mut bahdum tangin yo fund si ke TB ruli wat mut leban indon any donation ngidei bantip ba ka fund si ba hedo menta partai ke dei global fund on TB AIDS and malaria la dam dei ba ka west kayo jingpang TB na kada HIV hadu mentangin nang tarai ke India tarai ke TB empala bentek lakam kemun along kum ni menta ning yu ih ni temut sulong bai gai ka bajia west kemun ka kata sini buat dah kini nak kadang kajingle jong ka UN mencangi dan kini USAID funding UNAID funding ni menta nak kajingle jong utram kin pet no kini ki funders namar ka US kala withdraw na po ka funding ha po ka global fund bat kini ki World Bank kan kata lu di kini ki kam ki NGO bar khabar kala kata hedo menta namar most of the social issues po India kile ki NGO da ka funds bawan nabar tak kadau ni jong ma kini ki companies badan menta CSR ngila sedang man ya keren baki India kini ki companies kila de ban shim gejingkit klik ma ban address yang social issues